Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor baman kasngi. Katanat election jongga jilla haka santarik ukala lingkon kala pelait pat ba ya ke electoral roll ne ka thop kerteng jonggi nong thep vote ha meghalaya ka balakon syaka arfuwe lak ndrifuwe hajar shispa arfu khandai ngun. Lasdang ya ka special summary revision arhajar arfulai ne SSR arhajar arfulai haka khandai tarik unai wing arhajar arfuar haka baka jilla ka lasdang ya ka draft publication of electoral rolls haka leng ka jilla. Kila don reply hajar news pa an reply ki nong thep vote ki ba thymmai ki bala apply ling ba ka form 6 ling ba ka SSR arhajar arfulai henry hadin ka jingkmi bnya ya ka jingkam ba ya ka jing persha. Kala don ka jingkiu Haduh South khandai hajar khandai spa khatsan ngun. Bar kumbalong mynta ki nong thep vote ha ka jilla baro ka we ki long arfuwe lang ndrufuwe hajar shispa arfu khandai ngun. Na kita ki arfuwe lang ndrufuwe hajar shispa arfu khandai ngut ki shinrang ki don shipho lang ndrufu pra hajar praspa iwe ngun kat ba ki kenthai ki don shipho lang khandai fu ar hajar lai spa arfu ngun bat arngut ki transgender bat nalor kani ki don ru lai hajar praspa south sangut ki service electors. Ka jingpun rung kertengi ki nong thep vote kenthai kala kot syaka shipaulang khandai fu ar hajar lai spa arfun rungun ka ba he bane ka jingpun rung kerteng ya kishinrang. Haba khen kelum lang kala don ka jingkiu ka ba kot ar pon life real person ha ka electoral roll ka ba mynta ban ya ka draft roll ka bala penmi ha ka khandai taring khatway ar hajar arfu ar. Bandon ka jingkhut ha ka electoral roll ka dei kamat ka ba hakmat jong ka ECI bar halor ka ni ka benta kila don khat lai hajar praspa asaupu prangun kinong thep vun ki bla sha weng no ka kerteng ka jongki na ka electoral roll halor ka nongrim ba kila khlat no ka jingpin kenria ya ka jakasa bar kumta ter. Syu lapan bedru ya ki kerteng jong ki sapo hajar news pa ngut kinong thep vun ha ka te ka thup kerteng ka ba thymmai. Lapan tre kampura ya ka SSR da ka bayat kat kum kinong rim ban pentikna bakandon ka jingkhot jingsuba bar kumta ter. Balapel longru ya ki jingyalang man la kapor ha ka ba CEO bat ki DC bat baro ki sengsan perthei ban pentikna bakandon ka jingkhot jingsuba ha ka jingpenya ya ki kam ki jam jong ka SSR. Haka thup kerteng ki nong thep vote haka jilla ki don nyo hajar sauspa nyo po prangut ki briu ki badon jingduna haki de khotmen. Habayu nu jor bat ka thup kerteng ha snem ar hajar khat pra kala don ka jingkiu ki nong thep vote Haduh khat pra person. Haka ba saulang ar khandai hajar nrifu arngut ki dei ki nong thep vote ki ba thymmai ki blai shimlang na du snem ar hajar khat pra. Kumbalong mynta ka EP ratio ka long ndrif saw point san phulai percent gender ratio ka dei 6000 arpu ar bar ka jing thep kerteng ki samla ki baha ka arta khat phra Haduh khat khandai snem ka long phra phuwe hajar sauspa saw phulai ngun. Ha usnem ar hajar khat phra ki don lai hajar phra phulai teli ki polling station ha ka jilla. Henry mentala penkiu ya ka jingdon jong ki jaka thep vun syaka lai hajar sauspa prafu ar telni.